Khublei ïa phi baroh. Ka step ba suk bad kaba kmen ïa phi lang baroh iwei pa iwei. Ngam lah lane ngim lah shuh ban ong ïano ïano ka jingïeit jong phi ïa ngi. Te morning gang. Hi, good morning everyone. Ha, ine i Master don hangne te mynta ngi dang mut ban leit ban shoot kawei ka funny video bad iwei i Master Senior iba don ha Shathi la ap lypa tharai mat mo. Ïaid nangne. Nangne em. Dang ïaid ne. Te ngi dang ïaid, ngi dang don ha lynti. Ngi dang mih kein. Ai, te Master Senior i la khreh bha ne kumno ne? Nga shu khot ol ong shibit kein. Oh, senior te. La tip phi. Senior te. Astu hi. Shane jong ngi ka long ba da thah ha ka jaka tip shuh, sha ki jaka ba phi sah ma phi la ki jong ki jong ki jaka. Te mynta peit ine i dang pyndonkam ne ka muffler cobra. Apa de? La klet ban rah. La shu. Ïa. Te ngi la jan poi. Khublei shibun. Oh, hello. Shano phi don? Oh, oh, khublei shibun. No, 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 no.